Haka arphuai tarik nailur hajar arpusan hado arspa san pongut tam ki kena samla kilap pediang ya ka sakramen jingpen skem ha St. Peter's Parish pendeng rei Nongston. U Bishop Wilbert Marwen Didi ulalong ukong san haka mas pekut haka jingsen ran lang u Reverend Padar Marius Thongni SDB Parish Priest u Reverend Padar Robert Marwen SDS u missionary ha Mexico ki sister ki brother ki catechist ki rangbak balang ki dekot ka PPC bat ki pat jong ublei. U Bishop Wilbert ula kentu kan pha me ki samla bandan barabor haka jingai e jong ublei. Ula batai ru shapang ka jing sngau bha jong umen si makhut bat ki so jong umen si makhut. Ki samla kilai yo ki jing hikai bapura hakilai sngi na kinong hikai bapher kan thop ya u babu Crispin Kharbani, babu Janice Thernyang, Sir Peter Thernyang, babu Seibors Imli, Sister Bahun Walang FMA, Sister Meristela Jerwa, bat ki long kemi long kpa ki balaya rap ya ki kena samla ban penjanai shu yalade ban pediang ya ka sakramen jing penskem.